never compromise the truth. Hingak bang chiu penjem sai yang ni SHISHA. Henry, men and women of God, hey, kilong ready ban preach ban yala, kilong ready ban defend yang SHISHA. Sakoi ka kilong kini ki break SHISHA ki jong play. Men and women of God, they are ready to die for the truth. Let the word of God change you, transform you. Then only you can preach a message of transformation. Until and unless you transform yourself, there will be no transformation in the heart and in the mind of those who listen to you. P menta pilong SHIPAI jong beri ke gospel Christ JISU. P bat nga menta ngilong ki SHIPAI jong beri ke gospel Christ JISU. Kum ki SHIPAI babha jong Christ JISU deh. Kadai kaburong ke bakra ba. Balong u soldier lani balong army jong ka nation ki jong ni deh. Balong lasi balong SHIPAI jong lani u pulet lani lapong u army jong ni ka states ba kadri ki jong ni kadai kaburong ke bakra ba. Kadai pilit shino bi pe u SHIPAI jong jusateng. Kata dia jingong ke jong SHIPAI. Ulai shino rong jusate. Udon marway dan udon arbon dan kita kumu punuru kita ki break bam jusate. Pun ki prok ki jong ki bakwa ba banlong bandan hakni ke kerdan. Arong pi katnu kalau ke boram kan tame banlong ki soldier ki jong play. What an honor to be a soldier of Christ. What an honor to be a soldier of Christ. Kali ke burung ke bakra ba yang abri pi banlong kita ki SHIPAI ki jong Christ JISU. Nak daw banlong ki SHIPAI ki jong Christ JISU. Lightly ki eking at pasat pi kin ma kum ki khun ki jong play lani kum ta ki trainers ba train hang ko ni ke jaka ki ma bi ki lightly ki eking kum ki SHIPAI ki jong Christ JISU. First thing ba bi haban kin ma khma de seek first the kingdom of God. Seek first the kingdom of God. Watch why ya ke hima ke jong play. But kini ke kintin hima ni ke keren ya authority. Come on, kay bang ihat ban buah ni ban kenal ni belum ban syair ni bangin under the authority of God. Kari kemud ke kentir, karena balong SHIPAI jong Christ JISU. We should always be under the authority of God. Hapok kata ke jingalam, hapok kata ke jipenyai, hapok ke jing tin ke jingalam ke jong blay. Karena semua ya ke hima ke jong blay. But ke hak ke jong uyi ki a baro ons ailang tam. Shedim ki dijik ku ki botrai ba patai ban ai ke kita ki bawa ke hima ke jong. Karena mo ko abong yang sesi ke ba prioritize ke jing ke jong ki. Ke ba prioritize tam ke jing jong ki. Ke ba bi bu aswa tam ke jing. Kemau na din nangi pilat nangi siyeng. Kemau, kamdai ka way pa. Kamdai ka program ki jongpi, kamdai ki routine ki jongpi, kamdai ki assignment ki jongpi ba pin prioritize. Prioritize re la di ha ka relationship ki jongpi ba blay. Ka jingya di ki jongpi ba blay. Bu ya ka ba nong ka priority ki jongpi. Bu ya ka kama bangan ya kren ba blay, ngan ya slot ba shwa bangan ne iki kay baro. Hik ikadi ka ba kongsan ba. Dan shibun kini ki great men and women of God, eh? Kiba mi syakmat lani kiba long kita kiba kraw haga kam ke jong play kadi namar ki prioritize ka por ke jong ki prioritize haga jim ke jong ki ban bu shwa ya oblay haga jim ke jong ki but ki build ya relationship ke jong ki ban oblay ni ki por shi ki por hey kani ko way ka bang shwa ban share ba pi ka secret jong kani ka priority ke jong ka secret ke jong ka kalong ba kani pi build ya relationship ke jong pi ban oblay ki a baro kinyai ba Kiki bro punya baik. Henry haba ka relationship kuji bo play ka breakdown. Haba don ka breakdown play ka relationship kuji bo play. Kiki bro can breakdown. Kiki bro can pack can pra can julong. Hagi jing jong jong. Tapi you know pi prioritize hagi jing jong pi. Hagi jing long sama kan tengok. Kawai ka bangi kambo akmat ya dengan ni ka. Mobile jong. Mesti pi kiki bo pilih shwa. Bo na play joki gede. Watch your mobile no. Watch your mobile. Ini ayu shwa marsa tidak boleh pasti. Lebih mana man shwa macam terang ayu mu ini nak ni step mengalap lagi. Tangkap aswa, lepas dia crunch pun kikir. Rebun na playing jongi ni kam tame nomor ba mau ke jinglong pun jinglong so active jongi hakni ka phone ba social media, siapa social media ba siapa phone siapa bang ni. Kayak bang kuat ban kentu ipi golong ba prioritize sudah di rumah. Lebih nang ni build shwa relationship jongi body play. Men step shwa lingkong shwa bang tiang ka batia. Ngan build share relationship jina bu play dak bangan duai lani ngai kran baru la kalong 10 minit 8 minit lani 10 minit ka shong hak ta ka jing I love ka jong pi lani ka jing play jing ka jong pi ta ni ka benda ma pa ban bu kun ka chance nang ni da pi like benda hak ni ka holiday ka jong pi ne ka shooting ka jong pi bu ya ka por ka ba lani bu ya ladi hak ni ka benda ban kli ya no ngan bu shwa hak mat jong jing ka jong ka ba kum kita ki SHIPAI dai
SHIPAI ke jong KHRIST ya ban wat swa ban kong na mo wat egi ma ke jong play prioritize ke baro a ke jing ke jong bi but ke ba ke ba ban young scam la ne ke ong ka stand firm in the truth of the word young scam ha ke jing shisha jong ke tien never compromise the truth hna ban chu pen jem sai ya ke jing shisha Henry men and women of God hey kilong ready ban preach ban yala kilong ready ban defend ya ke jing shisha sa ko ke ba kilong ki break ke shisha ke jong play men and women of God they are ready to die for the truth ready to die for the word Habang ipuli ka ki subject ki prepare kantam pipuli ki church history ya ki history pipuli ki break jong play men swa kilong ready ban yap na da ka keteng jong try kilong ready ban yap na da ka keteng jong play na ka man ya sam keteng jong play kilong ready ban yap kilong ready hadu kata ta never compromise the truth what num penjem kusai ya ki shisha jong keteng jong play ka never twist the word what num pen shot kenting lale what you pen pai shini shatai ya keteng jong play ngini ban kren be ya ka straightforward be straightforward long ta re mu long be shisha ya ka kum ba long kren kum ta ya thu ya ka kum ba long what you twist ya ka tang na da bani adjust but no kali ka ba long dangerous ba ni klong ba ni twist ya keteng jong play just for the adjustment bani adjust but no ni twist no ya ka lani kum ong memang sa shisha chama ni shoot pinjam ksai no ya ka tang ban shui adjust but no pila ban adjust pila ban pinjam ksai la si haki we ki bomong tan ki bang essential Henry haki ki bang essential ba ki ba jing shisha jo keteng jong play never twist never compromise so way let the word of God let the word of God change you equips you so way qualify you let the word of God I am keteng jong play can change can transform can ora ka transformation but ngaju ong yo pi apor bang hikai ka hermeneutics never preach just for information but preach for transformation and I menta bang ong yo pi da kan itin let the word of God change you transform you then only you can preach a message of transformation until and unless you transform yourself there will be no transformation in the heart and in the mind of those who listen to you so let the word transform you let the words of God equips you ni dam hang ni la you ni rap ye ni shu guide ye ni shu guide ye ngong kam tam e kini ba dang shu class tam ngong kabiti h kare tang kum i jing batai balung kot ba ba tang khendiat ba bala on ai no i tang khendiat bang i bi la ni shu guide ye tang ni balong no tang kinja introduction ba fin sung tho khendiat yak e ba pi ban le kam tam be jing kuli ka tin di jong lai te tak rang kwa balong ai ba ka tin ka jong lai hi na kama ba do swa ba di so klein so dong ni lo prolog do swa na kama okay ka ba ni juyo ba ni kren ba ki klong ba ni sunday kan tang ba pi kuli pa Bible college pi san ki jing jam sim kan dai ba pi dan pa Bible college pi san ha ka jing tip nai pi tip shibon dai aba pi dan Bible college kare ha ba pi pledge pi study ya keting ki jong play pi pulut por ban study pi pulut por ban pledge pi pulut por ban puson ya keting ki jong play di hang ta pi san takra ai ma keting ki jong play kan equip sibi but sagway ngong ai ro keting ki jong play kan qualify pi karon kam ya ka qualification ida ka baka keting ki jong play kan tolong ya pi ubala nei ban nei ban yala ban hikai ban pedi la ko last but not the least the point of the line never neglect the responsibility. A soldier will never neglect the responsibility. SHIPAI unju neglect your responsibility ko jong utip your responsibility ka ka ba uday banne. First Timothy long ba sa khat ba khat ar hadu khat sa pila anda tu nai puli. Paul kan tu yung Timothy kum da taw la ong ba min long ka ko ma ka tin ka Timot kum da ta to kata ka bo Paul o kren yung Timothy never neglect the responsibility as a soldier nei pitep u soldier u SHIPAI hi lanu unju neglect your responsibility ko jong la do ban hiar chakat ma Ladau day ba undai ban long ko mu ta ban yang hapreng jong ke jingele lani ban long ko mu ba defend ya ke jingele yang khani de ka bala train ya u ta ya piru la train ban shim ya responsibility be a responsible student be a responsible person be a responsible church member be a responsible leader hang no ba pidan pilai nang ne ru kunjo resip la nang ngadon tangship nai tangship nai ngan lechi yen ngan enjoy biang kun enjoy nang kan ma responsibility jo
At mau bangalit siya po kirlang ong kidanbun ki projongar ki ong napoy siya kirlang ng suwan tang nam taban siya refresh siya kamay. So ano piyo refresh kibul ki haban ne. Nang tada don siya kirlaro nani ka phone call ko poy dan sidan. Yung po balang mo naman ka responsibility ko badon. Habadon ka responsibility dai ki don shibun ki kunne. Ha prove dan responsibility mo shuya shirum shunay uju. Purkut e kasing ta. Tama, be a responsible person, be a responsible soldier. Don't give a don't get you clear. Hari ke bentang long give a don't get you clear. Ngan chup pasal likely kimat hakabapin pusan ni mabi. Kabenda kami kongre love those who you minister. Ya kita kiba pipi syakri. Ya kita kiba pipi syarai. Ya kita kiba pipi syam get you clear. Ya kita kiba pipi minister. Kita lagi nang ni siapa syakabalang ke jampi bosong banga nang dei tang student. Ki kimi nanti pi ki pek pi. Kung way balak balik ye. Kung kaway ke balak balik ye. Terang. Yaki kadang kamha ban yaki ni ke bangi shi ke ba sacrifice ka time ke jompi ke por ke jompi but be available kali ke banga jukran bon sin ni ki para ka tam ye ibram sudat na ki jaka puli balai bon na preng jungi ni do jin shania kita balai ni do jin shania we are not available. Hakabenta jong kabalang stin pila ami lali puli lakmi nanti bai wajong na ngata ngadon hang ni ngadon hang kai let's say kin kamduna ke jing community han badan ke jing community ni bai takda kai ka bangin la ban yo jing shania naki pra bangai naki nong yalam bre when we are available be available kani kamdi tantang ko balang be available to the Lord long ki bala kloy yo try bro unjo dan shubun ke ki bukti kan na last but not least be an example. Don't look outside. Kaya nang ni ong biang sa sisen ong ne. Tang shibnai be an example. Ai ba ni shibnai ka jong people nong nuk sai ki way. Haga ktin, haga kam, haga jilong ji jong pi. Haga jime ku ju. Ba ki way ki nu pi. Ba what ini shibnai ba pipi don po psno. Haga balang ba pipi don. Pinyo ban yalam ni bon. U John Maxwell wong ni pintin. A true leader is the one who influence. Unong yalam ba shisha. Kila balong dasi menta pimpan pandai kata ron dai. Kila don kata lemti. Banong yalam ba shisha ka jingna about influence. Takra be an example like way. Haka ktin haka kam haka jing jong pin ba nasi. What kal tikni way. You are a soldier of Christ.